khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kur Lyngdoh Nongbri Thadan Unit mynta ka sngi ka 14 tarik u Nailar 2021 ka la shim ïa ka sienjam ban pynjyrngam bad pynneh pynsah ïa ka mei mariang da kaba thung ïa ki tynrai dieng ha shnong Thadan. Katkum ka jingïathuh u Bah Shemphang Lyngdoh Nongbri, uba dei u nongïalam jong ka kur, la ong ba kane ka jingthung ïa ki tynrai dieng la pynlong da ka Kur Lyngdoh Nongbri Thadan Unit ha kaba la ïashim bynta lang da ki dkhot jong ka kur. U la ong ba kane ka dei ka sienjam kaba ar ba ka kur ka la thung ïa ki tynrai dieng kum shi bynta ban pynjyrngam bad pynneh pynsah ïa ka mei mariang ba ïeit. Te ngi dap da ka jingsngewkmen shibun ïa na ka bynta ka jingïeit lynti jong kane ka komiti kaba la ïa aiti bad la ai bor hi da ka kur hi baroh kawei ba kumno ban pyntylun ban pynïaid beit pynïaid ryntih hi ïa ka kur hi baroh kawei. Te nga sngew ban ai khublei ïa i Bah Martin Mukhim MDC jong ngi ba la pynleh shitom na bynta ban pynïoh ïa u tynrai dieng. Kum ha kane ka por kaba ngi don jingïap na bynta ka jingpynwit kane ka jingpang khlam COVID-19. Te khublei shibun ïa Bah Heh MDC jong ka Mawkynrew constituency ba phi la pynleh shitom na bynta une u dieng. Te une u dieng hangne te ngim ïoh shibun, hynrei ngi don tang kumba 300, 400 trai. Te kata dei tang u dieng pti, dieng rai, siah saw, te bad saw um. Te dei kine ki dieng kiba ïa die hi ruh bad kane ka brei, kane ka khyndew jong ka kur jong ngi hangne. Namar kane ka khyndew kaba dei kaba pasoh bad kaba heh dieng. Te dei na kata ka daw ngi pyrkhat ba ngi la donkam ba kane ka brei kan long u dieng uba heh uba san, ngi hap ban wad u dieng uba kham biang. Te baroh shi katta ki don tang kine ki dieng khlaw, ki dieng jem suda. Te ngi pyrshang katba lah ban pynïoh ïa une u dieng uba kham biang, uba kham bit ïa ka dor ruh. Te bad uba ïadei bad kane ka jaka ha kane ka por brei jong ngi. Te ngi na ka liang jong ngi kum komiti ngi ai khublei ka kur baroh kawei ba la ïa pdeng ba la ïa sngewniam na ka jingai jingmut jong ngi ba ngi la kwah bad la ngi thrang ban pynsah ban pynïaid ïa ka mei mariang da kaba ngi thung ïa une u dieng ha kane ka brei jong ngi. Te ka kur baroh kawei haba ngi ai jingmut ka kur ka la pdeng bad ka la sngew ka tang la sngewdei ba kane ka brei ba kan ïoh ban pynlong da ka jingthung dieng ba kane ka brei kan long kaba don la ka khlaw ka btap, kaba long kaba sngem, long kaba iphuh iphieng na ka bynta ban pynïaid pynsah ïa ka mei mariang. Te tang ine ki ktien hi nga sngew ba ym don shuh ban kren shibun. Te U Blei hi nang kyrkhu kyrdoh ban nang plie lad pynlynti pat ïa ngi kum nongïalam jong ka kur ba ngin ïa lah ban pynïaid beit pynïaid ryntih na bynta ka kur hi baroh kawei. Khublei Bah Shem lyngba da kata ka jingmad lynti jong phi. Nga sngew ba da ka liang jong ngi ki riew rangbah kiba la lam sha khmat mynshuwa ngim pat lah ban leh kumba phi mynta ïalam lynti mynta ha kane ka por. Te khublei Bah Shem, te khublei Bah Shem, ka jinglah jong phi ka long ka dak ka shin ban pynbha ban pynneh hapoh kane ka khyndew Kur Lyngdoh Nongbri jong ngi ba kan pynkup ïa kata ka mei mariang kumba ju long ha ki por ba mynshuwa. Te khublei Bah Shem, kane ka jingleh jong phi ka long ei ei ka dak ka shin kaba hapoh kane ka Kur Lyngdoh Nongbri jong ngi ba kan long kaba neh kaba sah. Khublei shibun. Kane ka jingmad phang mad lynti Bah Shem da long ba biang palat ban pynïaid pynsah ïa kata ka mei mariang ba la ïoh ïa une u dieng, ba la leh shitom ïa une u dieng ban ïathung ha kane ka brei kur ba ban pynïaid pynsah. Ka dieng ka khyndew, ka dieng ka siej don shuh ruh mynta ba la nang ïoh ïathung biang ïa une, la nang iphuh iphieng biang kata ka brei ka khyndew jong ka kur Jait Lyngdoh Nongbri. Kawei ruh ngi dei ban da ïoh une u dieng, ngi dei ban ïa sumar thikna ka kur ka jait. lyngdoh jong i ban phuh ban phieng ban heh ban san une u dieng. Nga ai khublei tang MDC ban lah ban wan shane ban ïa don lang ruh i te nang ban bok ban ïoh ka miat kaba shait ba khlaiñ ban nang biang ka kam ka jam nang biang ka jingleh jingwan jong u bah. Khublei shibun tang kata hei, ngan don ka ktien re shibun. Khublei shibun.